Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Tang khandiat singi bakaseng Kongres kala ledra plakat hakmat ko office jongka BJP ha nongba Shillong ban persya ya ka jingpen kala kerteng ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme syaka Viksit Bharat Guaranteed for Rozgar and Ajivika Mission Gramin lani ka balatib Lincoln kum ka VBG Ramji u MLA ka BJP uba Alexander Elhek ulaong bakamdan jingye pher satya lada penkelada kanu ru ka kerteng Henry ka badon kam e kalong baki pajba kinyo ya kisong penroy ha ka jingkaran bat kilat patai kubor ha ka arpu arterik uno pra arjar apsan ubahek ulaong ba ka jingwanra dakani ka kerteng bathamai kadeban penting kena ban pinyo nong khambun ya kilong yeng hagis nong kendong bad bakin yoru ya ka kamban tri khambun si kata na ka shispa si sya ka shispa arpasan si Ngi concern ba ya development ka kerteng ka ba ai mensyuar ka ba biang bah MNREGS ada mentang ya BJP ka kwa pengkala kerteng lo ka de kerteng ka ba priang lu dia baro hi nong syong jong gari ni atan dan problem ni ka kerteng le yo ngi kwa ai ka development ba ka development ka bani ni a chikaman ba ki nong ke jongi ki bade ya ka tu ka job card kamdam ki BPL family ki de bandu makiru ki ban kum ba ke juyo man swa kum tai di kambyo kambon chu chu la dangila man persyang de kata gara rekom bagan wara ke jimentoy jong ki baduk ke besuk ki BPL family jong ka negara India bro gawe ka Meghalaya state jong iru 90-10 ratio ngang so ha be tu mabling ong so ha ba ngi kum ka state jong di bendon ka responsibility ini bendon ngi create lang de bagi wara ya kanu ke development kanu contribution na ka state de bendon tilada ngi don betalang baga state bat ka central tingi don ka jo ka ownership Lada mentah ka ai ka central ka umba ka di skim jungi. Lada ada ka state ka no ka di skim jungi. Lada ngile lang ka central ka state, lada di ka kanu ka ratio percentage kata ka doesn't make any difference. Tang ba ka di bendon lang ka bentang, di bendon bentala. Kanang ba ngiru ngi sim ya ka ownership. The self of ownership, ka di benyo ka sense of ownership.